long shisha ka jingsngew sarong iaka thain West Khasi Hills bat iaka jylla kumjuh iaka thain shatei mihngi haka samla naka thain Maweit jong shnong Sdaddkhar iashimbynta haka grand finale jong ka Mr. Teen India kaba pynlong da ka Alee Club hapoh Nongbah Delhi haka tarik mynta bnai. Samla Lastingwel Puwein uliu samla bapuli BE mynta hapoh Nongstoin college haka ka modeling kadei kaba ula angnut banlong kum kathong haka jingsngew jong Uteu samla na po katei Maweit ula penrong ilade hakatei ka Mr. and Miss Teen India Lyngba ke Instagram haka ba ula lej iashimbynta haka audition ka balalong hapoh kalkat. Habai kran ba UKNBU samla Lastingwel le thu ba mynta udan tang marwai hapoh ka Nongbah jongkari klamdan kino ki bagon bod yu haka ba kalinti galong ka bajengai. Samla Lastingwel Puwein ula pani ka jingkershan naka sarkar jylla naki pai ba jong ka jylla bat jong ka than shatei mihngi hi borok kawai bakin ai ka jingkershan ka barat ba knang ba unpoi sha kathong jong ka jingjom ulai weru iki pai ba bakin type haka phone jong ki da ka bat ho AC_Lastingwel Puwein bat send ho number san riu not hinyeu not. Second year, my hobbies is modeling, dancing, visiting a traveler and visiting new place. Na ai kuble pi baro ki pet ba ki bayu ianga Lyngba kanika video i mai ipa ki bahaying jonga baro badi i MLA jungi i mana jigor marthong i bala yarap yanga ban poi shedu kanika rinsan jong ka jinga namla klem da ai ngo yo ublei nong bu nong thau ubala kerku yanga banga poi shedu kanika thong kabang ada terang haka jingim jonga kumba pitep nga poi hak do kanika grand final jong ka Mr. Teen India kabala penyai daga Alee Club hapoh kumta ban poi shedu kanika thongkum unong job jong kanika jingya khun ngadon kam ya ka jingera bat ka jingkersan jumpi kipai ba jong ka jylla Meghalaya bat naka sarkar jylla papin kershan yang ban poi sha kanika thong kaba ngada thrang shisha kumtang kerpat ya pibaro bantai haka phone jong pi da kaba tho AC space Lastingwel Puwein bat sen ha number san riu not new not.